Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai ye fi baro kinigilong ki khubor bom takasngi. Menteri rang ba du ka Assam Himanta Biswa Sharma ula thombor jur yau MP ka Congress Gaurav Gogoi ha kajinyalang election kabalalong ha North Salmara ha Bong Aigaon district ha kasngi palei ka arterik unaitong. Habakran siya kajinyalang but kersian ya ukertong jong kaseng NDA Sharma ula penpau ya kajing kentho kiba so ternat hakmat kilat pathai kubor. Habayedei bat kajing lei syabari dangshan jong Gaurav Gogoi Sharma ula keno. Gaurav Gogoi dangshan la pelut katsan sengi ha Pakistan kari kabadon ya kajing pensengo tenat ya kijing jungo kai perthai le ayu hangta hadu katsan sengi udon ram ban jubab ya kibreu jong ka Assam. Ha kajinya keren habak kampen kulmar menteri rang ba kajela ulaong ki arngut ki khun jong Gaurav Gogoi ki de ki nong shong shinong jong kari nongwei lada la ban pensisha ba ki khun jong ki de ki nong India ngan resign no ina kakam menteri rang ba kajela. Himanta Biswa Sharma ulather ya ka Pakistan halor kajing penyap klem akor ha Balochistan ula benrap syushu ha ka longying ke badang sangut laingut ki dekhot ki de ki nong shong shnong jong kari nongwei ompat la bantip lano ula ban mi na India ula sa hang ne kum unong chungok kai perthei.